Kanyotap Integrated Terrestrial Organization mentakasi kalalit penai da kedorka show lampang kayeng dorbar tawan kecila uba metpat lingdo bandawa bu unlum ya kedorbar kerpang jong kayeng dorbar tawan kecila na kebenta banyora ya kaan ban pendam no ya kaan khalai ne ka repealing act jong ka gambling act arajar arpwe. Habakrench kilat patay ko bor ba don bok dakar president ka hito laong bakani ka jingdawa jangki ka long na markim smotion ya ka sarkar halor ka jingmut ban pendam no da ko ordinance. Ubat don bok laong ban kaliang ulampang ulakular ban shimkiai ka ne bot untho da ka shiti sya ka sarkar jela halor ka jingdawa ka hito. Shushu na kaliang jong ubat don bok laong ba ka jing pendam ya ka ne ka an khalai ka day ban long shwa ka cherry blossom festival ka ban long menta ka nai hau nai wing lim kumta na kaliang ka sengkan wanra ki drama ki ban penthut ya kane ka tamasa ka sarkar ka lian juga caito kane ka de ka jingbut den lor ka casino ni menta kasi ka jingwan kendo ka jungi u dai bangi dawai ka special session man pendu no ya ka meghalaya gambling act arpo wen te nakaliang ka jungi kila ai ka commitment ba kin talk government but kin khot ya kane ka special session ba ila ai ru ba assurance ba kan don ni ka special session kemudian keren banget nih kiwi ke benta syaban ke konsep kan election apa apply ibu por ya ilano ngin na kalian jungi tingi ong ki ni ai por sibanai uni taka kamda ong tan sibanai badai ngin update badai kan ka cherry blossom ru jan te haswa ka arpusa ula da kimle ye te kumut kan sadon ka drama ka bizar cakor bahan ya apa sor bangin la pendik cherry blossom bat nila tu kan pelong kasino senan tu la daki kimpa raban khot ka special ban penduk pendap kata kan dai ka jingmaham baki de ban khot ya kan ka special session lum kum tangin disturb ya ka cherry blossom apo ka jela ka ba hakanong rim ka ba ya khat sau floor ki dangla ban pulut lani ban per serwa kay pisa jong pa ba na ka to ka khat sau floor kila ban ai no ya scholarship kila ban ai no ya ka salary haba kamtam men kani li nang i nakilat thai ko bor ba ka health department kala bandu tulak te de hata no nongrem ban pen serwa kai khat sau klo deki pok klo te kamot ka baha ban siu sai ke ek badan kam siu garam jong jela ba bakin repeal no kan ka mekla gambling apa hakano ko kombo usu si amu ang kalat ai kam ai jam kapisa pad ba te balai phi hab lang menta mo ka pisau pad ba ya upad ba menta ka bay tiket pa balai phim la da ka dei jong pad ba ta free ya ka stall ru ki dei ban long kum ki sa ka fet ke ka ba phi man ki fet sa po snong ki ba organize ki school organization ro fer ka jing yo nong ka ba wan da ka ba ai ta hang ni pa undai ta hang ni pa la shu misuse pe ka sarkar da ka pisau pad ba teng de halar kata ka nong kane sambung ikam imentoy ba ban pelut kai ban perserwa kai dak bisa jawab ba wajingi ban wanra de repealing act ka beli phitip ba katkum ka to ka kendon hang to ka license ka bala ki la ong ba kindal adep ban pendep ya ka to ban snai ka to kisino tangi ni ka dan ka dei ka ai rek ai ba hang to ka bai tung kho ba ki kendon ai tangi sub don kam ban ai de ka special session ban repeal no ikne ka lum kumta i ka bu jingma ka jela ku jungi habaya dei kan ka gam dengan fitip bu kasino ya ka jing tip lengi la tip nunduk benai balai ha ya kan ka balai la pnuan don ya ka mekna gambling ek ar wairu dei ba kimut ban le sop dan re ka pau kadar seperti bat hak ngan cuban biang ba balai hadian bangila dawa na ka sarkar hatu ko por ban penduk pendam hobnai besau ki wan di ki breu jungki hi ban thong ban berbi ya ki knuhun sang balang bo yangi khamtam te de halor ka to wat mentaro sop kaya balingi dawai ka taru de halor ka nongrem bangi tip ba kata kadangwan kane ka government kane ka ongbet kane ka NPP mo khamtam ka ba la tip shai ru ba de jongno ki tuge kasino ba kin lawan biang kine kan ima ba ba kine kin long ba je kane ka kasino de halor ka ta nongrem ba shaban khut kane ka samoi arpo tengi semua ba don kam ban khot ban repeal be je kane lingba ka special bat kan ban repeal kane ka lum kumta kan tang hak ordinance bat ke jingkren jongki jong Konrad por James ke bamla ban senia dai kila syukur la da bon project baling ong kumta pe je ka license ru ki ong ba ong yinum ya sikmat ndai ki ai
bat ki ong hadin nang to ki ong umla suban penduk pendam te hadin nang to ki ong un sependuk long kei ka ba thamla ka ba bat ka bam bangin la ban pidang de halor kata kunong re mi sung don kam be pendut kami ka special session bat ni sung komen ru ba nakaliang jong speaker ong kin khot bat kin nyata be kin nya bat kin kil ai ka commitment bat kadai ban penduk be ki khanang ba baro upai da jong ka meklea in hon lang baro kata hadu menta kam phadon ra banong ba man penduk ban pendam ban ai ban num kren re ki issue num phadon ra na kalian ko government te ele se ki don hinaki political parties we armut ki ba beji thu ba shwe jan ya jan ba ki shong ba kam ba ban le ne ki tor get ne um tai thong kam ne lei ba de ba ngi na du ha ko por ki bangi sikren na ko por ba ngi sin bangi la dat ya te kular ba ka sen hi bangi sin ngi la mi tengi la khenju bi la de ba ya kata ka jing thong ne pi pin sange phemla kata ka de ka mon jongi da ka wil ko jongi ta phile ka ba le ro phenamla re ban pendu ban pendam ba de ka hok hi ka job ya ka pop tangat lor kane ko ordinance ngi la tip sai ta ba ka ordinance ko ba opimantan mo ha bun ru banai ka ngamong ai kata ka ki wan ne man biang ya kata ta ka sikade ka rai jong ba bangan ai mga ko komen ba kan wan biang kan NPP kan pendim te amnot ban batai kadai kajing dawa hi ki jongi kadai ban repeal be kan ne badai kadai kum bo phiong yo kawan biang kan ko sarkar kan yan bi ko bot te saus nem ngin yakhi te kamat kabar system ye je kan riu nyot